Haga jing embryo ka jongi bunsin kat bangim pat mat dalade ya ki kamba ki kampla jong ublay in am snotu tan ya ki kamba ublay pat ya ka jing kraw ka tin ublay kane kala ja ki babungut ki brio ha ka perthai wat ha ki to ki bom ngai ya ublay haga snam kat praspa an ripuar haga US Civil War we usipai ubakerteng u Richard Best Ubaladon bentah ka jingele bajur jong katma Battle of Atiatam ka jingele ka balane Islam Richard ulasha siat haki bentah ka Shadam bat hadin ba ulakta ya kata ka dak ba mong lane ka basya sian usyam penban ba ukuli ulaksam ya ka Bible ka ba uthap ha ka plus of ti Shadam bat ka Bible ka la pelaj im ya bat ya kene ka Bible lapan saanam National Museum of Civil War Soldiers habak batas bang. Nangta sekawai pat usipai ubakerteng ulionat nai. Agas nam kat kendai spak kat san shwa ba unlet syakat maba kabaningkong ulayok sengopha ya kawai ka Bible. Bat ya kene ka Bible ka ba uyok sengopha ujutap akaplasya dem jong ka uniform jong Bat hadin arsnam ulalaj im namar ba ukuli ubasiat ya Uladai ya ka Bible ka badan ha ka plasya dem sabti jong bat na kane ka Bible ulayo alaj im nang ta ha kasnam kat kandai spa kat nriu uwei pat usipai na England ubakerteng Frank Viner ulalaj banyale ha ka tma Battle of Somme bat shwa ba unlaj ulatep ya ka Bible ha ka plasya dem jong ka basya kadiang bat kat ba udang dan ha ka ta ka jingele jong ka tma Ulakan mauru ia kakdin ublay na kajing ruay sam kapakandai puway kedekat kabanyau hikdin kibaong hasenda jong me si hajar kin kelan bat si pau hajar kakti kamon jong me Henry kan omwan hajan jong me hamar kata kapor ubom ulahap hajan jong bat kisipai kakenhun jong kilayap hangta baro Henry Frank Vinyl ulalaj im tangba ulayap ler na kajing klan bor palat ubom Hadin ba ulatip briu ulasay ya ka Bible uyo bagi nar ke banep kilaksam ya ka Bible jong bat lam daday na ka Bible ka ba udan ha ka plasya dem jong unjin talayap na ka jingsya aksam ha kinar ya ki benta jong ka syadem hangning in slotu bat ngin lap ba ka Bible ka long ka ba klan bor bun belin ba ki briu ki balamat ya ki kamba pelaling ba ka ktien jong belay bat donru kisaki satal wat haga jingplu ki ying kisam bala ing khong lut khaj baro Henry ka ktien jong ublay kam syam la ing kane ka pensisya kumba ong ka ktin ublay ka long ka badan bor bat ka perthai kan ing berkipaila Henry ka ktien ublay jonga kane